Uwei usamla rangba Naribhoi District yau balatip kerteng kumuba Albert Maring ubade unong song snong jong kasnong umrap dumu uba jukren bah halor ki kam ki bayidei bat ka imlang ka salang lengba ki artikel ki ba ujutho lengba ki kot khubor nadu ki por ki ba khammen shwa bat hadu kini ki sngi ki ba menta. Hakane kesin ka bamenta uneu samla rangba ulami biang syakmat ban keren halor ki kam ki bayidei bat ka imlang ka salang ka ba uneu rangba ula keren da ka baong ka jingthung kam da ki chairman co-chairman vice chairman bat ki wei ki bahapo ka jela ka dei tang ka jingpen lut phut bat ka jingpen sarwa kai ya ka pisa jong ki pajba bat ka ne ka dei tang ka jing mentoi jong ki katu kat ne ki badon jinge dei hakikam sanhima sima ompat ka jing mentoi na benta ki pajba hapo ka jela. Shushu ulaong banalor baka sorkar ka siu ya ketulap bat ki wei ba manla ubna ya kita ki political appointees da ki klur tingka ka sorkar ka hab ban penlut ban siu tulop ya ki spangut kita ki appointees bat kala dei penbantang ka jakari tengen ki ba don jinge dei bat ka sorkar kat ba ki pajba ki baduk kidang syong ha ki ying terpaj ha ki ying tap shiliang ki linti singkin om syam lapan bha bat ki kinong rep ki baduk om don ki bapatiau tongin ya ngap ka ba uneu rong ba udon ban ong syaki paj ba ka jela jing thungkam chairman co-chairman vice chairman deputy chairman ki advisor ki konsultan bagi komiti bafar bat ki department apo ka jela kala dai tang ka jing penlut phut bat ka jing penserwa kai ya ka pisa jong paj ba kadai tang kajing mentoi jong ki ketok ne ki badon jing adai haki kam sanhima sima ompat kajing mentoi na ka benta ki pajba tu hapo ka jala nalor baka sarkar ka siu ka tulop bat ki wei baman benai ya kita ki political appointees daki klur tengka ka sarkar ka penlut ban siu tulop daki spangut kita ki political appointees. Kalau ada penbantang ke jakari dengan nak bentak kibru kibadon jing adai bat ka sorkar. Kat ba ki pajba long ying long sam ki baduk kidang syong haki ying terpaj haki ying tap siliang ki lenti ki len senkin ki ba ko ram om syam lapan bah ki nongrap ki baduk om don bapatiau ya ginong tre asya akan wadi kinong hikai om jusiu ti kenal dia ka bailong cengki ki samla pule ki don hapdang kajing lang a hapdang kajing pisa hapdang kajing du jingkerman na ka menta kalawe cengki andai ka sarkar kam syam lapatiau ai la ka dei ha ka ba thungkam thungjam ne ha ka ba yarap baisang bakinla banyang halaki jong ki kijat hakan ya kerkom tas jela jungi kedon hapdang kajing hiram hakayok kekot ki badon hakabuar ki basyong hakasuki kinang sengat kinang plung kinang hek kepok kat ba ki baduk ki babik ki batham kinang raikho kinang ring swai lomba kan ya program kajing kentu maha ka jaka bantung kam ki to ki briu ki bala syaken taj ki pajba Ibru ki ba bemdon keno kesat lana ka jingtibit banok senyang ladai ban ai kam penbang bantung da ki samla pule ki bala ban nok senyang haki bubun kiliang ki bala don haki jingnang jingtip haki jingtibit bafar kanang ba kenong ka jingker khu bat ka jing mentoi na ka menta ki hajar ngut ki samla pule ki badai kalawai jong ka imlang salang hapo ka jala kublai subun